Ki Pulit ka Umyam Police Station hinen kamir kira yo ban kemi ki arngut ki brio ki pada Giant Hills ba nakamet jong ki la yo ban kurubru yo drug heroin uba khat 8 gram uba shongdor kumba live san hajar tingka kita ki arngut ki brio ki la syakem ki kintup uba mun tang sabu saus nam kerta beruba pep tang sabu islam kerta ki bana ka shnong that mu thlong Giant Hills kadkum ke je thur ki bor Pulit long ba hariam la yo jing tip ka batikana halor ka jingya jingyang jukini ki brio ki ba wan ru da koi ka Kali Maruti 800 kabadani number ML North South C San Life ra marmar ki Pulit ki dapen up Shrip Umyam hajan overbridge ba deha ka por khandai bajemin mid bla yo ban bad ekane ka kali bar kyam ki te ki brio harian ke jing to akit ba ke jing khmi banya ki Pulit kini ki brio ki la phla ba ki la one thid yo new drug heroin na ka shnong yo mo long hajan nong po ki Pulit ki dang ploin ke jing to akit ban yo kem sei ki we ki beran kti ha ka kamshalan drug ha ka Themri boy district ya kani ke jing up Shrip e ki te ki brio la lang khmat circle inspector ko Umyam police station ba PS Marwin but hadian lawan bar khmi banya yo drug do additional superintendent of police uba PCM